kublai dia pi haka kyrteng U Jisu na ke NTRC family. Kabenta bangin ya pusan haka ni kapor na ke ketinu blai. Siapang ki nyotli ki bor haka kyrteng U Jisu. Kabenta kabaning kong iyo i bahkan ni ke kyrteng ka U Jisu ya kabau blai ula penpau leng bau angel haka Mary ka kyrteng Emmanuel blai lembat ni blai ula penpau leng bau Isaiah baga kyrteng U Jisu unlong no ya sela blai ba crowbor pa ba bom chiukot im ga jing suk bat sibun ki benta ya kabau Jisu ulai yoi ke kyrteng ke donru ke kyrteng Jisu Christ Jisu kabamut un pen im ki breu na ki pop jungki Emmanuel blai lembat ni bat uneu Jisu ubangi ngingat bat ubang akwa ban kren ye kene ke kyrteng U Jisu kene ke por nyuteli ki ba ka bor jong ke kyrteng Jisu kala ban le bat kata ka banengkong kadon ka bor ha ke kyrteng U Jisu haba pituai bau blai un jubab ya ke jing duai Gospel Yohanes kat sau lenong kat kot bakat lai bat kat sau gong tike ke ru ba pin pana ke kyrteng jonga ong Jisu ya ka tangan le ba yo pendan borom yo pa hau kun la da pipan e ke kyrteng jonga kamo da kyrteng Jo Jisu ya ka tangan le de no ma de ka tau habang i duai show blai ni haban ong ha ke kyrteng U Jisu ngaduai syame ablay ngimdei ban ong ha ke kyrteng jong no no rikut jong no pastor lengdo ni ki no ki riu niam no briu ngimla bat one show play da ke no ke kyrteng dau no briu da ke no ke lenti jisuang ngalong ke lenti ke jinsisha bat ke jingimdei om dan bawan hokpa de tangdanga Kontang itu wai show play haka kyrteng U Jisu. Tementa kajingi kerana kena kebor kalong. Baka bor jong ke kyrteng U Jisu abagi duai. Ublay unjubab ye kata kajing duai. Ladangin duai ke kyrteng U Jisu blay unjubab. Paladangin pani ke ege ru haka kyrteng U Jisu ya kata unle ke ilas mus kem magane ke por bau blai un jubab bau blai un le lada pi kren haka kyrteng U Jisu sange ban kren ki weipat ki kyrteng henry ke kyrteng U Jisu di tang maka ka balong ka lenti show blai ka bor ban jubab ke jinduai batru ka jingim haka mensim bat ka jingim ka jongi kabenta ka baar kabor jongane ke kyrteng ya kabala ayengi kalomban beno ya kiksuit Gospel Marcus kalenong kabakandriu bat ka dukot kabakatnyo U Jisu kren ya kani ka kentin da kabau ong kumne kini kidakru kinbut ya kita ki bangai haka kyrteng jonga haka kyrteng Jisu kini ya beno ya ki ksut kum no pin back soon be haka kyrteng Jisu om de ya ki weipat ki kyrteng jong no briu lani ka Mary lani ulingdo lani u pastor lani ka no ka kyrteng lani usir lani hakanu ko weipat kabangila ban ong bagata ka kyrteng kala ban beksut lani lagi jingkinya jing kriam
และนี่เด็กกับเปล่งและนี่เด็กกับคันเขาคันเปล่งและนี่kenya de kinu ki plang masi ki bala ban kenya ban bek sud kanom la ban lo de halo chung ga ni kan nomrim bangim last year ban be ki sud da ka no ga we pat ka kerteng hanni ka bible gong ka U Jisu wang ha ka kerteng jong a be no ki sud la da bis no tu bagadon ki sud ding trei jong kiและในกนูนก็กำอยู่สิตันบอกดูเป็นยอดเป็นยับเบะอักเตงกับU Jisuบาดกตาก็ได้ก็จิงเบะโนอีกสูดขบลายกันอีกกระเตงกับดอนกับโบร์ยากับมันเป็นยอดโนยากับเลงกอร์กับจิงลงบรามันเป็นยอดยากับเลงกอร์จงกับจิงลงบราหากกิตาบอยู่อิสยาHaga kitab yung Isaiah kalenong kaba sipaw bat ka dukot kaba arpun nyo kaya tuos pangita ka jingpen sle kaba U Jisu Christ U Jisu Christ kamot pala pensle wala U Jisu pala pensle baga tagi jingpen sle kaba don haudaw mensimakud ula penjot ya kelengkor yung kajinglong braw baro Habau Jisu wang ala wan man yalap la pensle nga daw men si bakut bat la yalap sik baduk sik la sependi syakiba la banbeng do setan bat kum tau la pen banaya la di bagataga di pensle kabau blay pa la pensle go do men sim jo blay la penlong ya u ba un pelai no iki bla banbeng do setan gi body so i kray gong kum ni dia kata gesni ka jingkit jo u ba ka lengkor jo u na ka rendang jo me ba on penjot no i ka lengkor na mar ka ta ga jing pensle kani ka prophecy jom u Isaiah ba gesni kan so what ya ka ban penjot no i ka lengkor ya ka ban penkala ya kata ka situation jo ka jingi mo priu ya ka ban pelait no i ka bala banbeng do setan ya ki bala la syaset aka bendi jo setan ya ka ba do no jongki om la shu ban penkala da no henry ka jing pen sle jong men sim bakut bat ka bor ha ka kerteng U Jisu Christ kala ban pelait lu Kapita ka bestal ka kerteng Jisu ka dan ka bor ban penkia ya ka jingpang ka bor ban penkia ya ka jingpang haga gospel jo Marcus kanru le non kan kanyo le yo tu ang tu ba haga kerteng Jisu pin bukti ki bapang ba ki bapang kinyo kia Haga kerteng U Jisu lana pindi kay pan penyap kanom pensniu ya pi Haga kerteng U Jisu pin krende kitelin ki batumai Haga kerteng U Jisu pin rano ikipseng bat kumta pin yurai ikita kipseng bagin yang lartam habo kikijat jopi Daga kerteng U Jisu pin beno ikiksud Santli kay balay bor haga kerteng U Jisu Bapila ban le ya ka but they are Lord jong ni ka nongrem haga gospel jong umatius ka lenong ka basipau but ka khot ka baning kong U Jisu men bau dang don ka ka pertei ba kisen ran wala khot yaki but aga jing khot yaki wala ai ka board yaki wong kum ni te bau la khot haladi yaki khat armut kisen ran jong u wala ai board yaki Lord ki men sipam khut kat ban beno iki bat ban penkia iki bapang baro bat ye ka jing crow baro ka jing pang baro bat ka jing crow baro on penkia no de ma ga daw ka kerteng U Jisu ka dan ka bor ban penkia iki jing pang la da dan mano bapang basitong krena ka kerteng U Jisu krena ka kerteng ga U Jisu ka bor jo ka kerteng ga U Jisu kan pelait no yau tau priu ne ka ta ka priu
cầm đây hạ cái sur jongi cầm đây là cái tin jongi bầu play un boram bầu suy un chiếc tiếng Henry cái kyrteng U Jisu on can read no cái Bible conเป็นก็งุยละเดียวเปลย์ตัวเละประชาอุสิตานเดินผิดยับนอนนะพี่ก็โนพินเนี่ยเละประชาอุสิตานดักกระเตงกระจงจิสูนากระชิติเป็นกองยอเนสและยทุกอันนี้ไล่ละน้องกอดมาพระวังก็โนและเป็นเป้าขนันยาคูนโจเบลย์บนยอบันเป็นจุดโนยากิคำกิจงอุสิตานเดินมาเด็กดาวชิมยังเด็กกระเตงอุจิสูบันเป็นเขียบันเบะน้อยจริงปังบันเบะน้อยกิกสูดหากกระเตงU Jisuกับเป็นตากับเป็นสันกับกระเตงU Jisuกันกับบอร์หากยิงกับเซมโจพี่ดันกับยิงกับบักคุมโนกับบันกำบันรีเพร์กับบันกำบันโอเวอร์ฮอลกับบันกำบันบูเบกบูรันตีกิบริวกิบังเงกิบัดอนหังตากิบริวกิบวันบันอัตตักบันเป็นยอดบันเป็นสนิวกิจิงปังกิสตอมกิดอนนั่งกันกันลงยิงลงเซมกิตขอดโยกยิงกิได้กิบังทิปโยตรายบันกิบังกุมกิตากิจิงคลุมาร์กิจิงยอดกิจิงสนิวกิบัดอนนั่งกันกันลงยิงkita ke family ke kyrteng U Jisu ke dan ke por halor ke ta ke long yi in pek na ke shitish nong Ephesus ke lenong ke besau baga de khot ke ba ar bat ke ba lai de ke jis no rit bat de ke jing jim nut baro de ke ji ya shaslem de ke ya sha parlok hi ha ke ji eat de ke ya le me not ban bat ke jing long ke wei jo men sim ha ke jing kum ka jing sok ban wan ra ya kata ka jing long ko wei ka yin ka sam ban wan ra ya kata ka jing shifting blade ha ka yin ka sam ban wan ra ya ka donu ka ba snoret ka ba jemnot ka ba yasha ban ka ba yasha paralogi ha yin ka sam pa kami ki kon ki ting ba don ka ka yin ka sam ken yasha paralogi kala banderu ha ka church kala banderu ha ka jintrei kam ha ka jintrei ki ta jopi Henry ka ni ka jinglong ko way kan wan haba pila priang U Jisu haba pila priang U Jisu ka donu jopi umat sim yo ka jingsuk pa ka jinglong ko way on wan ban te song ha ka yin ka sam jopi ka benta ka ban riu ka kyrteng U Jisu ka dan ka bor halor upsay bolong setan nyang lar tham balong setan la neu yak jekor balong setan hi paro kini la neki men sim paman ki men sim ksud bat ki wei ki bo wan ban pau ka dur ka ba per ka Bible ya tu bo setan ula ban mi pau kum seng kum yang lar tham la neu la ban mi pau kum yak jekor dan tau la ban mi pau ha ka dur ka ba per ka bang yo i ni dia pe ya ka ni kum no ngin le ya ka ba kum ka ni ka jinjia ni dia pe na ka gospel de Lucas ka lenong ka ba shipau bat ka de khat ka ba khat kan dai ko ong kum ni praise the name of the Lord hallelujah Jisu wang hakmi wang kum ni hakmi ngala ai ka bor happy ya kaban yu right ya Lord kip say kamot yu setani but kinyang lar tham kamot yu setani but the Lord kabor paro ka jong unong shun the Lord kabor paro yu nong shun tao nong shun jong pi bolong yu setan kay kabor jamu ban ben snew ban ben jot ban ben pang ban wan ra ke jinduk yin ngan ban khang lat ka no no ko bor ju nong shun ban tai ki ti ye kon ki ti ban ben jot ban ben snew ka no no ka rukam paro kita ki bor ju nong shun paro ha ka kyrteng U Jisu pin you right ye ki pin you right pin jot ban on dani eru ka ban ben snew ye pi kwak ba pin kran ye ka ni ban ong ha ka kyrteng U Jisu ngan you right ya kaboru nong shun baro baka nong don ka no ka bala ban pen sniu yang nga ya ka ying jonga ya ka jim jonga ka nong don ka no ka ba sniu ka no ka ba baman ka bala ban job ban pen sniu ban pen job ya ka jim jonga ya ka ying sa ban ya ka jing trade ka ta
bat ya ka yo ka kot ka jong pi ka bor lor nong shun ha ka kerteng U Jisu baro kin ha ban dem krop bat de lor jong gani ka benta ka ban nyo ka ong kum ni ka bor halor ki jing baro ka kerteng U Jisu ka dan ka bor halor ki jing baro ngani pulay na Isaya kal nong basaw po lai bat ka kot ka ba arwang haba me lek ling ba ki ngangan long lem bat mi bat leng ba ki wa ki nom te lem ya mi haba me ya leng ba ka ting me nom ing lem neu chali ting kanom chilia ya mi na bar nga long u try u blay jom mi u tao ba ko jong Israel u nom pen im jom mi ngala ai ye ke Egypt ban long ka jing suspa na ka banta jom mi ye ke Ethiopia ba ke Seba na mar jom mi blay pen pau haki kun Israel banong hey ka kerteng jonga ka banga nga ai pi ba pilai ka ban job ye ke Egypt ye Ethiopia ke Seba bat wat la pi ya leng ba da ka leng ba da ka ding kanom la setia ban ngam jelop lene ban jelea blay pen pau ye kun Israel hangi ya ke New Testament why U Jisu Christ bahaga kerteng U Jisu kalau bandong leng bahaga ka ding ka ba pilai kendu ke ki Ethiopia ke ki Seba ke ki Egypt ke ki dong shun ke ki banget ke ki ta ki ba wan na shabar ka ban persniu ban ring brow ye pi ban penjot ban persniu ka no ka bor jong nong shun na ki breu la na setan la na kanu blay la ai ka bor ba pila ban job ha ka kerteng ka jong U Jisu Christ now Isaya san po kandai ka lenong ka de khot ka ba khat kandai ko ong kum ni kum ta kin sa shepting ye ka kerteng u try na sepngi bat ka purong jong u na ka ba mi ka sngi na ba un wan kum ka kertep ka ba la be na ka jim persadu try ka kerteng u try kan wan ka di shepting na sepngi na me na shetay na sheti na ki jai ban riu baro kin shepting kerteng u try kin burong but utaw nong shun la da wan kung kata ka di kertep ka ba unwan and reu try ka kerteng U Jisu un persat dalag mensim un persat ong try da ka di persat u try un beno yeki da ka porjo ka jingduai da ka porjo mensim bakut da ka porjo ka ktin ka jo blay da ka jingduai jo pi da ka kerteng U Jisu kita ki bor nong shun ki ba wan kum gal air ki lek no kum gal air but pila ban job yak ka no kanu ka basniu da ka kerteng ka U Jisu kalai kren yo pi nyukli ki bor jong ka kerteng U Jisu ka baning kong ka bor ba pitwai blay u jubab ye ka jindwai jo pi ka bahar ka bor ye ka ban beno yo su la ne ki su ka balai ka bor ye ka ban penkala la ne ban wenno ye kitaki jinte jinkum ye kitaki jing lombrau ye kitaki yoke of slavery kita baro on wingno nang ta ka basaw kadai ka por ban pen kia i ka jingpang ka kerteng U Jisu pen bukti bapangin yo kia ka basan na ka kerteng U Jisu kan wan ka jingpan kalai ka yi ka sem jopi ka kerteng jong Jisu kan long ha ka yi ka jopi ka ban riu ka kerteng U Jisu persat yakin nong shun bat ye kabasniu baro bat ka kerteng U Jisu halor ki jing jopi kala bandai ka ka ding kala bandai ki dong shun kala bandai de ki briu la ban long ka no no go come ki briu kin shepting kerteng u try na mengi na set ni na shetay na sheti bat kin khot karpat yo try bat ka Bible ko ba ye ka ni ka kerteng la ai pi ka kerteng U Jisu ba ka kerteng U Jisu ki khosiu baro kin dem krup ha kerteng U Jisu ki telit baro kin pla ha ka kerteng U Jisu kita ki badon na kendau bat sepok kendau la ni ki badon na sin baneng bat baro ha ki benta
jong ka beneng wat ki angal ru kin dem ma ka kerteng U Jisu u setan sun un mani un dem ma kerteng U Jisu Beelzebul ha ka ka pertai un dem ma ka kerteng U Jisu wa abadan ka tin Hebrew Apollyon ka tin Greek u ba pet ya ka dei ka Hades un dem ma ka kerteng U Jisu da ka jinya pa ka mi pat U Jisu u la jok ba de shabi jok ka jinya pat ya ka dujo u don ha ka kti jo u ha ka kerteng U Jisu pin yang pin ya pin yo kia pin yo jing palai pen banai ne ka kerteng U Jisu she no shno ba pilai kren persha ke jing accident persha ya ke jing sniu persha yo jumai persha ya ka eryong persha ya ke nong shun persha ke bimbang di crow persha ke jing duk jing than persha ya ke ta ke jing e ka ba bi kenu kren pen banai ka kerteng U Jisu ka don ka por ya ka ban palai ya pi bat ba ki breu kin tip U Jisu long try ha kerteng U Jisu kosiu kin dem ba tali don pla ba U Jisu long try ngan duai ka ne ka por try Jisu be e ngan duai nam ta ki ne baru ki bala yo snow ba ka ktin ya ka bala kren ka ne ka por kan der rung ka do no kan der rung ki tit snam kan der rung a blai ha ki shing try kan long dok long snam ha ka ba baru ki yo snow ni ka kubor kin ben banai ka kerteng U Jisu kin kren ka kerteng U Jisu ha Lord nong shun ha Lord ki jinge ka ba ki kan do try kan yo i ka bor jong ka jingim ka try wat ka jingyam kan re a kerteng ka U Jisu blai ka kerteng U Jisu kan pen im ka kerteng U Jisu kan pen kala na ka basniu she ka ba ha ko try ka kerteng U Jisu ha kerteng U Jisu wat ki sim ke nong sanshar jong ka ne ka pertai kin dem krop setan dem krop ki breu kin dem krop ba tale jong ki un pla ba U Jisu long try ba ka ne ka kerteng jo me ka ai ngo ko try ai ba ka ni shepting kan wan na ki breu ya ka kerteng U try ba kin kala ka mo kin pai sha u na ba long ka jing em ba long ka lenti long ka jing shisha ha ka ba kin wan sha me ko pa ha ka kerteng U Jisu nga duai nga pan amen but amen Jisu dia pi la ye ka ban pas ye ka ni ka khubor shiki bhi nga sem jo pi ban ye thu ye ka ni ka kerteng U Jisu pa menta blame ka calling ba jo pi bat ki weiru kin long bala kerku amen